Iro itry parlo mga imanya merchang sa sinpat ngapdiak subhay pisha kaniga YouTube channel kajing pentemai parlo kanu ngadap dengan jisco komen sa sinpat bangala ban wan biang ban yo bania sam ya ka khubor babha ka khubor ka bishisha ka jong ublei hakani khlembat parlo ngadan bende thoi pi ba kata kalok badan kam bha yangi iwi we ti parlo sha bangin stang tui pedam khendiat ha ka jing duai au blek pa chi ba baneng ani klema try karan ngai buram ba chi ro shame ngai ngo me try karai ki bahar ki ba me la le na ka banta ka jui wi pi we hani klema try karan nga duai me sko ba ban ka lang ban ngi wi pi we ha bang puli khatin ka jong me try karan ngi long ki bri patlat baduna himla ban sung thu ba cham phang khatin ka jong me ti pha im sim khu jong me try karan bon la ban dan ka na ban ngi khnang bangin la ban skop thoi ktin ka jong me ban champang ru yaka bang padan kam ru ha jilon imri ba malakas ngi map try klai ler kang chi bar den ji sungi pan amen kamat ka banga kwa bani samar phi mata ka sngi ka de balei good friday menta ngi kli jikli ba simple bha balei good friday balei ngi khot ya ka sngi yap ka jong jisu ka ba bha kumbangi tep ka de ka sngi jong ka jingpang ka sngi jong ka jing shitam bat kasngi ru jong ka jing yap henry ngi pat ngi khot eka kasngi ka ba ka good friday balei ti to ngi sim khandiat ka por bangin pele jingmut parlob e jonga hakini lai tli ki point ki bangan ai menta ki ba don kam ba ki ba shisha bat ki ba khlan ka baning kong e parlob e jonga ka dei ka pan i ya ka jing e bejil liu ka jong blei to hindi play ka bible ka jong in pe now yones kalong ka balai khot khan rio kumbang ite prolog ba kani ka khot ka long ka khot ka bangi barong gi jubam nandat ya ka i barong ite ka e ba kani ka khot ka ong ngi wi pi we na ba ble e kata kata ka parthai balau it no ya lau khon blak ha marwe banyap na ka banta ka changi wi pi we para long kam de na ka banta ki break ne na ka banta ki ding phna nena ka banta ki tu ki sipai roman kane ke e ba do ka de na ka banta jong ka jing i ka jong ble ka pan i ya ka donut ka jong khupa ubala pha ilau khon marwe om ban pen rem henry ban pelat ujisu ulawan da kamon ka jong u ban sha ya ka jing sha shitam na ka banta ka jong i we pi we na marba ba u it palat yangi ban yala ka jong ka jing em mga ban ma phi parlob e junga ngim de ka plan bahadin ka jong ble henre ka de ka daw jong ka jingwan ka jong jisu sha ka ni ka prathai ka jing e ka ba omba uble ushus ngo henre ka jing e ka ba udapan i bat udale si sharu bat kumbang ilayo i ha ka jing sa nar phna ulapan shisha bau e yangi ha do kata kata kamat ka baar ka bangin la banyo ana ka ne ka good friday ka dei parlob e jonga ka jing sanar phna ha ka bala expose ya ka jing shisha jong ka pop isaya kalno ka basan phulai khot ka basan ka ong henry lapen mong ya une namar ki jing rangkang jongi lapen luwet ya u namar ki jing le bam hok jongi ka jing pen shitam ka jing suk jongi kala long halor jong u badar ka jing jingem snam jong u lapen khia yangi bonsen parlob e janga manga bar ba phingi ju pen ret ya ka pop ngi ju ong ba ka de tang ka jing bakla lani ka de ka tang ka jing tlot henry how ublei ka pop ka long shisha ka ba serious ba ka ding phna parlob e janga ka pen ken mau yangi ba ka pop ka don ya ka dor ya ka ba jisu ula seu lot yaka ka jing sha shitam halor jong ka ding phna ka pen pau shisha bakhado ka no ubriu ulahap bat ka pen iru parlok bahado ka no ublei ukwa manwalam biang pat yangi shau ha ka ne ka si ka badum ujisu la shem ya ka jing sha shitam halor la de ka jing shitam parlok be jong ka bangi ngi de ban yo om ma u henry ulale ikni ki parlob e jonga om ban pen le ra yangi henry ban pen la em yangi
kamat ka balai ka ba ngila ban pet mata ka sngi parlo ka de ka jing sanar phna ka pli ya ka jing khang sha ka jing pen em tungin pet ya ka bible ka jangi bangin pli sha ki rom kal long ba san ka khot ka ba phra Henry ublei upan ishin na yala ka jong ka jing ie changi ha ka bai haba ngidang long ki ba pop ukres la yap yapli yangi menta ngadon ya ka jengkeli habang asnga bi kini kilai tli ki point hatu phiper khat ba kali ka sngi ka bakrao jong ka jing sacrifice ka jong jisu jong ka jing shashitom ka jong jisu kade ban kan mau shi sin sisnam lanie ban kan mau ya ka ha ka jem ka jangi manla ka sngi ka jing kran jong amata sngi parlo kamde bangan pan bong ye phi ne ban pan sko si ye phi Henry ka kran ye ka jing shisha namar ba ka jing yap ka jong jisu na ka banta ka jong iwe pe we kam long ke ek barit Henry ka ni ka long ke ek bakrao bah ka balajia hangi iwe pe we tinamar kata kan tu phi iwe pe we one lek men ya kan ka sngi good friday tang si sian tisnam nei tu kan mau ya ka man la ka sngi ha ka jing em ka jongi kumbang itep ya ka tarek im shim latep bahatu ka de ha kan ka sngi hi la de ka ta sngi yap ka jong jisu Nambabang itip parlob e janga ba kani kam de ka bakut ndai kani ka de ka basdang ha ka bangila ban iman kaski ha ka bangila ban kan mau man kaski ya kata ka jing yap ka jong jisu na ka banta ka jong hi we pi we ya kata ka jing sacrifice ka jong u ya kata ka jing shashitam ka jong u na ka banta ka jong hi we pi we lingba ka jong jisu Christ ila yo ya ka jing em lingba ka jing mong ka jong u la yo ya ka jing pen khia ka ding phna kam de ka dak jong ka jing ram hanre ka de ka dak jong ka jing job ka sngi ka bha namar ba ka sngi ka wan ka jing te parlob e junga kamla ban bat yo jisu ti menta kam dan ke e ru ka bala ban bat yangi na ka bangi jan shauble ti ha ka bakut parlob e junga Balei good friday tang shisen shisnam titungin kan mau parlob e junga ka jing shayap ka jong jisu halo ka ding phna na ka banta ka jang iwi pi we ka de na mar jong ka jing e ka pala thelut hangi iwi pi we ka de na mar ba ya ka pop la job mar ka de ru na mar ba ya ka jing pen em la ai habaro te mata ka sgi tu kan bang kan mau ka ding phna tu kan mau parlob e junga ban it la de show Balei ban it la de med ban sem show ban ai kata ka jing ro ban ai kata ka jing pendan buram shau ti tu ai ba ka ne ka jing shayap ka jong jisu kan pen kan mau yangi parlob e junga ya ka jing e ka jong Balei ka jing e ka jong jisu yangi iwe pi we ban ka bakong san e ka de bala mab yangi bala pen em yangi shem ya ka por ka jong pi khendiat ban ai ngo yo Balei ban duai shau ban wan kham jan shau ya jing sacrifice ka jong jisu man la ka sngi ha ka jing em ka jong iwe pi we kumbang ite parlob e junga ka ding phna ka de tang na ka banta ka jong phi tang na ka banta ka jonga titungin kan mau ya kata ka jing sacrifice ka jong jisu na ka banta ka jong i we pi we tu blin kur khu phi parlo but to it yela di mer ba masip shau to ai ka buram bar ai ka ji ro shau